ki nongshat jasngi ya ki khana school ne ki PM portion hapo kalama jongko all jantia mid the mill worker union jawai menta kasngi ki lapenlong daga jingtit pliang bat shong kalan mengor shipor haphalau ko office district school education officer Western Hills district kani ga jingmi ki nongshat jasngi shakate ka office halor kanong rim bakim pat yo ya ka bainong kabadangsa na ka sorkar kabalong Henry Benai kata na du Benai yayong hadu unai luar arhaja arpaulai hadin bakite kinong yalam ka AJM DMWU kilayo bane kendo ya kakong APCM kabade ka District School Education Officer Western Hills District, President All Jantia Mid the Mill Workers Union and Vice President ka All Meghalaya Union of Cook Cum Helper PM Portion habekran bat kilat pathai khubor ulaong bakum ka seng kalabo ya katarik bakhaddu ya ka sorkar ban siu ya ka bainong kata hadu ka khatlai tarik jong uni ubenai ulaong balada ka sorkar kam sngap ya kani ka jingdawa kimban se ban penlong daga jing yakhi ka bahe hanong ba shilong hapo kalama All Meghalaya PM Portion hakaju ka por ulapan sngoling ba kani ka khubor sha menteri rang ba sha prime minister ba ka sorkar kan pen kiuno ya ka bainong jongki u advisor ka seng uma KL Pariat ulaong kum ka seng kaladap banyak kran bat ka sorkar makin penbet no mardor ya kani ka rukam siu ya ka bainong ka balong man la ubenai dak ba ulakran shai la ka sorkar kamla ban siu ya ka bainong kadai ban pendu no ya ka skim ka bala pentri kam nadu usnam arhaja ar klam dadon kinu ki jingkala hapo ka jala namar kalakta penban ya ka jingmut jing perkhat jong kinong shat jasngi Tahun selama kerja kerja ni. Ini dia apa? Kita rejim kular kita sedang dulu benai, bos September. Itu komisioner lo, Pravin lo, bos. Kalong ka ko pelong ingi bangin yami madan kume kalong ba adin ba ka sorkar kam siam la pensingap yengi lani kam siam la bo kam siam la kenkor ingi kum kinang shet jasni ba hadu ndru tuli ki benai ka klem siu ya kata ka bainong jungi ki bangi trei bat ka wai kalong ba sakawai ngi kwa ban bo akhmat jong ka sorkar ngila kum ka seng jong kinang shet jasni ngila bo ka deadline ba ha khatlai trik jong une benai lada ka sorkar kam siu ya barok kini kin ndru tuli ki benai ki bangi ladap trei ning pelong ka jinya ki ka ba he lani kin pelong ka jinya ki aslong ka hakalama jong ka All Meghalaya PM Portion te sakawai pat ka banga kwa ban ha kani khubor sha du sha skor jong u chief minister bat chedu u prime minister jongi banaling jongi kinong shet jasngi ni kwa bat ni kerpat yapi ba pin snga ban enhance ni ban penkiu no ya ka honorarium jongi kinong shet jasngi naliang jong ka union share titang gine ki light li ki bentang bo khmat jong pi ba pin snga ban pelai no ya ki ndru li ki banai ki bangil dep trei bat kumjo ba ladap himbla ban pelai gine ka bah ka khalai trik ngikum kinong shet nimban si ban mi madan lene ban wan ya kendo ulang ban ya pelong ka jing ya ki ka bakam he bat kumjo ro naliang jongi kum kinong shet jasngi ha po jong kalama jong ka kumu vice president jong ka All Meghalaya nga request ya chief minister bat kumjo ya prime minister bakin snga ban enhance no ya ka share jongi naliang jong ka central share Madam's aim kebaik DSEO District School Education Officers jong bapai ya ka West Jaintia. Teh ka jing keren jongi bat ka ngila pan sngaw ya ka jing sngaw sing ka jongi ya lor pakani bimyo ikani ka noriam dan riu benai. Namar ba haki Islam kaladap ya don ka jing ya kendo meeting bat commissioner secretary jong education hatu ka porang bat Dr. BDR Tiwari. Pangilalap sim ban ya keren ban penban no gani ka system ban siu manu panai namar lada pila na government of Meghalaya kala ban ai kumni hadin san riu panai pen bat ya kapisa balay mla ban ai manu panai te kata ngila pan snyo ka na lorang taro ngila ya tho ba ya kata ka deadline ka bangi ai po khalai ter riu panai lada ka sorkar kam siu baro an riu panai ka basa
kapisa na do panai April hado panai September nakaliang gajongi ki kuk ki badon hajala Meghalaya baro ngin pelong daga jing ki ne ga jing ya jing keren daga kham tang te halor gini nakaliang jong ka DSCO kala keren ong kala ong yangi bahkan saya tho ia kan ne ga jing le ka jing lap ka jongi shaka state government hagajo ka poro ka karpat yangi bangin nang yaisha sakat to kanisngi wadam ya le ia kata ka kam ka jing khi ba kham namar ba ngikermen nakaliang ka jong ka ba sarkar kan le ro hagini gisni panwan te nakaliang ka jongi la kren shai ba ka jing yaisha ka jongi kala long palat namar nado manchua ka ni ka scheme midday meal scheme nado 8,000 kala don hang ne menta da dap license ka PM Poshan scheme kala pangkala kala dan hapo Meghalaya India ndai ngiyo i kamdan ka ero gajing kala ndai tang gajing le ban ya ki wabon ki nong shadja ki dai ki thai ki long me dai tang gajing sha le ban i nakaliang ki kup ki badon hajala Meghalaya ngi la haselong ki pelong ke ni gaju gurkom yeng ki haban sai ki peliang ni haban sai ki siang tahpo mairang ru ki le hapo ka ha is jantia hapo cleariat kila isdang menteri ikani ka joji ki balai ngila ikani namar ba ngimla sha shu mdon kham don eiro nagata ka daw ngiong ngin pelong daga sai gi piliang sai gi siang ngin pen sngo sarkar jela ngim don e shu sisen bangila sai gi piliang ka peni bangila dukha ga daga jinge khi ka long habaro ka jela Meghalaya bat kanang jor shu lada ka sarkar kam an singap ya kane kajing terpat kajong और का शेयर नगर सेंट्रल गवर्नमेंट का दong khandai pheu si pheu naga sarkar jala te kumbalong manta ho nagaliang ka sarkar jala kala pengkeu ya ka norium naga state share nag sispa nga si banai shaka khatwai shaka siaja total ang khatwai spa ka share nag yun government khandai spa tangi ang kata ka system galong ba ka sarkar jala ka don ka pisa nagata ka si pheu ndai balai ngimla man panbaj ya kani ai lupa shwa na state government katai khandai pheu percent ne khandai pheu na sispa kato kadai tang khandai spa ka dor jong pisa kadai ka barit compare kani ka enhancement tena ta kada la da sarkar jalla kan se lupa shwa ikani inriu banai se shwa lupa ka pisa na state government kan sawan ka share na union government kata kadai ka system iko man panbaj ndrai kumbalang hadong menta kanai ka sarkar kadang abad ya kata ka share banwan na ka union government kad ba ka share jong ka nagadala ki kalam kren ayon ngidai ki nong song snong hang ne sisen bang ila asem ban kajingit khle ban pantrai kam mi kanu kanu ka kam ni ai na man sem met bat man sem ni trai ndrai ka sarkar bat kam juse pisa tagabo kajing ka perkhat perdan kan saban bo ka perkhat perdan kandon kani ka government Meghalaya menta ka ong ba ngihaban pait ba ka mental health ka perkhat perdan ka jongi ka daiban long ka ba khlan ndrai kumbalong kani ka next situation menta ha kikuk bara kinong sadja bat kinong kay SSR ngiyo i kala long ka mental health hakini ki ngim ti ka ay bajia lada kani ka kom trikam jong ka sarkar Meghalaya kalong kani ka